Zynmed Pharmaceuticals ko way ni ki company pen mi dawai mendak sngi kala pen mana makan sestang no Shen man ai ki jing shakri hakathan shate la mingi ka thong jong kha ka dei ban pen poi ki dawai de Shen hadu thliu yeng ki paidbah kinang ba kim dan kam shu ban ni thi shaki dukan dawai kini ki dawai an sa pen poi de ki briu bala poker pang ban let hadu yeng ki nong shong shnong ha dor ka ba kham duna haba nujor bat ki wei pat ki chat dawai ban pen mana paidbah ya kani ka jing thmu ka company kala pelong ka jingelang par ki nong tho kubor agati agani ka jingelang ki kubor ki la pen pau patang hapo ki panai khendiat panwan an sa pelat paidbah no ya ki dawai bat pen itu ya ki rukam trikam jang ka company hakathan shate la mingi aga jingkren jang ki nong yalam ka company ka bakan thop ya ka aishi gosh das tidar ka badei ka nong thau jong ka Zynmed Pharmaceuticals bat ka kabita sarma barua director North East India lemban arngun ki nomi khaman na Meghalaya uba arban sutanga bat uba lambha kurba kilong baka thong jong ka company ka long ban wanrah ka jingkala ha ka kwat ka khia kam tam ban yaram ya ki long yeng beduk pat barangli namar ki dawai jong ka Zynmed ki kham duna dor lada nujor bat ki wei bat an pan mi ru ya ki dawai ki bala ban sumar ki briu bat kum juru ki jat dawai ba sumar ru ya ki mran ki long ru bakani ka jingpan bana paidbah pre-launch kalong ban pentem shaki paidbah pat ling ba kani ka jingpan bana gom ka company ka dan ya ka thong ban wanrah ka jingkala ha ka be dei bat ka jingpan poi bat ban pen piang ki dawai da Shen kham tam bagi paidbah kim dei shu ban kuslai wat ha ka por padon kam kerki kumbala batha de ki doctor Specialties formulas that address multiple health issues in one unified doses. Whether it is child in a village, a grandmother in a metro, or a dog with a fever, Zynmed promise healing without hesitation. Company, Zynmed Pharmaceuticals. Tengok, ke factory juga kada nak Himachal tambah mentah ke office ini, corporate office kada nak Kolkata. Gajinya kendu buat ni kalong ba Shwaban wan hangi utang sini menini rasong yang kendu nama Shwaban keren kalau keno kamat ni don kami jing sadi ya introduction tang bayi keren menir lah sotu ba kiwan nak jemut baki wan lomba pelai jemut tik ya kena isong bakawai ka jing mentai bangi yang hamil kalau maki pelong yang kena ke pre-launch program hamil apa wati nrai gaji mu jongki long bakin sna in play ki kana sna dawai jala jong ka warehouse ru sna ba kunta ter kinum don shu ini ki dalan na pedai ki ba peniai ki ba bam commission agent ki long don long in peniai ni ki tinga semua komen nomor kayu itu ini na po shilong aduh baki ong ba na media na Meghalaya di tay ba tamafi la phone la wan shitom sini tenganga khu tiba gada ki mui ka ba tingi don rangkat ka ki min kersani ki min aja ketiga yang ketiga mon namar kani kamde na kalat ban ong ba kinle business ke long kayo kam ka jam perkat pi kendong lada kini ki play kum ki kenja health center ki balik itu kibun hanam kendong lada pi train ki ne kai ki kum no ban panya no long makiru ki yo kam yo jam ke mangira nakaliang jongi ngin ai ka jing kersan iki bat ha ka jo ko kawai ka long ka ba songtuna ba kani ka kanti ka jala yang kerteng ke nam yang jelas berhenti dengan I public apa ni nomor tidak like ke portion pi one chicken sini
tahi tu samoi mo lihat samoi isu phone pila ikloy ban beli sibon kani te langis mak sedon ke launching kani kita di otang ke pre launch kan sedon ke launching try hapo lai sau kan sedon biang ke launching ya hapo kini lai sau kan